Ba ïakhun ïa ïap syn ïap, lien syn lien. Suk, kata te ka dei ka jingsuk. Dei ne em dei ne? Ki briew jong ngi sha Mawsinger ki ong ka sorkar ka khang ïa ngi ban shna ïing thymmai, ka dei une puli ki shah ban shna kaba mon. Ka khang ïa ngi ba ngin rep, ka dei une puli u rep kaba mon. Sha Lapangap ki ong nai rep khnang ban shong suk, suk seh haba ym ïoh ban rep. Haba nga tip ba nga im na kata ka lyngkha, nga pyndap ïa ka tiar ka jong nga na kata ka lyngkha. Syndet bad kynsan ka wan ka sorkar ka ong wat rep hangto ban don ka jingshong suk. Kumno ngan shong suk haba ka tiar ka thli? Suk. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, kaba kum kata ka jingsuk ngim donkam. Ba ïakhun ïa ïap syn ïap, lien syn lien. Suk, kata te ka dei ka jingsuk. Dei ne em dei ne? Ban ïa ba ïap kordit, ban ïa kaba ïap ba shah sngit, ba ïakhun hangto ïap hangto suk. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngi kwah ban ong. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngan shu duh bam. Mih habar long. Ka sa poi ka por lehse tang ban ïa peng khana long. Suk. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi mih halor ka nongrim kaba skhem. Kata ka dei ka mat kaba ngi kwah, ym dei ba ngi pyrshah ïa kata ka roi ka par. Phi peit ka assembly, mano ba tei ïa kata ka assembly? Ïa kata ka secretariat ruh, kiba bun ki jingtei ki spah ki hajar klur dei ki briew kiba nabar, uta u Badri Rai uba nga lyngngoh ba ïoh lut ki kam baroh. Mynnin nga ïaid sha kitei ki thaiñ Mawkasiang, nga poi hangto ka jan kato ka ïing assembly ba dang tei mynta. Kaba dang shi taïew ngi i ba kato ka tin ha khmat ka la hap. Mynnin nga peit i ba ka kam syndep, i ba syndep dang kham bha ka syndep tin sem sniang ma ngi. Nga shon dur ïa kato ka jaka. Ba nga la peit bha hajan. Te ban ong ka ïing dorbar thaw aiñ te. Mih kok. Hynrei ym don shuh ka lehraiñ. Ki pynksan, ki shna ïa ka jingtei. Khlem pat pyndonkam la khlem. Ka jingkieng dwar ksuid. Hadien ba pynpait sniap kor. Jaïu, dang long ban pyndonkam ïa kato. Ki jingtei kiba kum kita ngi kwah. Ka dustur ïa kata ban pynpait sniap kor, ha sngi pat julap. Dang pynpait pylleng te ka dang ngeit. Wat mynta lei te ban wat ka pylleng ruh haba peit ha, da dei ka lyngkha, da dei ka lyngphang lei la ban ïa ding ne lait nang ruh. Ka dustur ïa kata, kaba ki kwah ban ong ba kat kaba ki leh ma ki, ngin shu ngeit beit ïa, ngi don la ka tynrai. Ngi don la ka rukom sngewthuh, ngi tip ïa ka hok, ngi tip ban trei bha, ngi tip ban trei bniah ïa ki ïing ba ngi shong. Ko ki paidbah, kam dei ba ngi shu pyrshah. Dei ba ngi i ba ka la long palat ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki. Kawei ka jingdawa ka jong ngi hangne ka jong ngi ka long ba dei ban weng noh ïa kito ki dkhot kiba don hapoh District Selection Committee bad Meghalaya Public Service Commission kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kumba la mynta don shibun ki dkhot kiba kum kita. Ïa la exam DSC, MPSC, lymda phi ithuh ïa ki, don ka jingïadei lane don pisa 15, 20 lak phim ïoh kam. Kaba kum ïa kata ka rukom pynlong exam. Ngi kwah ba ki khun samla jong ngi kiba pynshitom, kiba minot, kiba dei hok ban ïoh, ki dei ban pass da ka hok. Ym dei namar ba ki ithuh ïano ïano hangto ka committee. Ym dei ba ki ithuh ïano ïano hangto ka commission. Ym dei ba ki don ïa ka jingïadei bad kita ki nongsynshar, em. Ka dei ka hok, ka jingeh jong ki khun samla ka jong ngi. Kaba phylla kane ka sorkar ïa ka nam ka burom jong ki khun samla ruh ki kwah ban shim noh ha lade. Ïa ka jingtrei shitom bad ïa ka hok jong ki nonghikai ruh ki kwah ban shim noh ha lade. O, pynkiew tulop. Shisien mynta ha ka 10 snem naduh ba ki synshar ïa kita ki nonghikai, phah wan ïa ki nonghikai hapoh madan student, ban ong ba ki la siew, la kum ba ki sei na pla la jong. Ka dei ka hok jong ki nonghikai ba kin ïoh ïa ka jingsiew kaba bit kaba biang. Ka dei ka hok ka jong ki. Namar kata ka daw ngi la dawa bym dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai ha kawei na ki mat jingdawa ka jong ngi. Ngi ong sangeh kata ka pynshitom ïa ki nonghikai. Phi ai election duty, phi ai census duty, phi phah sha ki ba kin leh kita ki test, kita ki eligibility test ki jong ki nonghikai. Phah leh test ki nonghikai ba ki dei ban pass kita ki TET, ba ki dei ban pass ki MTET. Da la tbit ki nonghikai pat, ha por correct ïa ki paper, ha por ba correct ïa ki khynnah kiba leh exam, wan ka hukum pat ba dei ban pynpass lut ïa baroh. Training ïa ki nonghikai, balei donkam training ïa ki pass lut. Shu hikai tang ba ki nang ban tik to la biang. 5 second la biang. O dei ban nang ban leh kumne. La biang. Balei ban hap ban leh exam, nalor tang ïa u da pyrkhat kein ïa kine nonghikai bapli. Kiba dei ban, kiba la jan ban shong thait tang 4, 5 snem. Bun bah kiba kum kita kiba hap leh exam biang.